ki jing roi ko ya bun sin ki ketik bat ki kring ya ka jingmot ki jing perkhat jong ki pai ba Malayu i bah kini kisngi ki mamata ki don ki kenhuan ko ya ki jing seng ba fer na kalong ki jasang district ki jasang presbytery ni ki jasang sinod ni ki wik pat ki jing shakri ki ruairu na kamata kari ba ka jaj ben riu na kamata ka snong ka thawa kamjuru na kamata ki nangalam jong kari ba kamjuru na kamata ka me mariam kini ka jing roi ko ya jong ka standing ko ya jong ka narpu border presbytery kelarwa smang kejinglong kineng yalam smang kejindon kamat sai kineng mikmat ke basisha akum juru karwai nam taka spa mariang kebetulan hapa kathai narpu ya kamlarwa ya ka jasang presbytery jong ka narpu border presbytery ki kentian kebetulan kan ke jing rwai ki ong yo i ya kejing kerku hangni mela the ya ka thai narpu jong i try mela i e do bas dang jong ka parthai la spa mela buri khun ben riu ka jing start uwar bau pli kalat dan kikentin ki baong ko kinong yang lambai i jongi to dah husiar bha yo baka than jongi hindi tat dor ya ka tang namar ka spa fiklet pinong trash nong haka trai tu penmi kinong lam ki babha ki bas kham haka jengmut kinong lam ki ban omsha shet syukur haka spa batang sipor ki don ru kikentin ki bakran spang ka spa jaga mai mariang ki baong ki lumba ki bajengam hakmi ru kinangja kamariang ba itanat menta kamdan shu tang sutram ba pumpum kat chaba phai menta air ba khu bandring masim shinu menta ngin yo shu yaka yagane ka jingwai la thau do uttam basan pinchai lamari bat kinong rwai ki de ki khat jaga standing koya jaga narpu border presbytery ya ka bakilar wai ha ka jasang presbytery kablalong ha ka ni ka si ublay kabladam